Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la pynlah pat ïa nga ba sa shisien nga ïoh ban wanrah hapdeng jong phi ïa kane ka guitar free lessons. Nga pdiang sngewbha na bynta ki subscribers ki jong nga, bad kumjuh ruh na bynta kiwei pat kiba dang dei ka sien ba nyngkong ka jong phi ban peit ïa ki videos ki jong nga. Bad ha kane ka por khyllipmat kaba mynta nga kwah wanrah ïa phi halor ka rukom tem kumno ban tem ïa ka plucking ha ka guitar. Ban sngewthuh bha kumno ban pynwan ïa kata ka plucking. Mynta, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ka donkam shuwa ïa ngi ba ngin tip shuwa ïa kine shim priak kti. Mynta, haba dei kane ka right hand jong phi. Ïa ka left hand ban pat batai ïa mo. Te haba dei kane ka right hand ka jong phi. Kine ki don ki kyrteng mo. Kine shim priak ki don kyrteng. Lait tang ïa kane ngam pat, ïa kane ngin klet shuwa ïa mynta shipor. Ngan kynmaw shuwa tang kine saw tylli. Ti kmie, ti dew, ti pdeng bad ti ba lai mo shuwa. To, te ïa kane ka ti kmie ngi ai kyrteng noh P. Capital P mo. Ïa kane ti dew ngi ai kyrteng noh I. Ïa kane ka ti pdeng pat ngi ai kyrteng noh M. Bad ïa kane pat ti ba saw ngi ai kyrteng noh A. Ka mut, da phi spell ka long P I M A. Pima. Pima. Ym dei Puma mo. Ym dei Puma, dei Pima. P I M A. Ha kane ka lesson jong nga, ngan pyndonkam beit da kita kita mo. P I M A. P I M A. To mynta ïa ngin kham ngam jali shuh shuh kumno ban pynwan ha ka guitar. To, mynta ka donkam ïa ngi ba ngin tip shuwa nyngkong ha kaba dei bad kane ka shim priak ti kmie mo. P. Ïa kane ngin buh shuwa kumto ha u six string, ïa mynta shuwa ka lessons kan dei shuwa hangne. Ngin buh shuwa kumto ha u six string mo. Kam dei ban leit sha u, kam dei ban leit sha u. Hooid, ka sdang ka por ban phin hap leit sha u fifth string, bad ka sdang ka por ban phin hap leit sha u fourth string. Te ïa mynta pat ba ka dang lehse ka dang dei ka sien kaba nyngkong ïa phi ba phin tem ïa plucking, te pyrshang shuwa tang ha u six string bad kine ki shim priak kti mo. To, mynta kane ka ti kmie jong phi ka wan ha u six string. Te ngin peit mynta pat sha ka finger number 1, ka index finger, kane ka leit ha u ksai number 3. Ka mut ne dei mynne ong I, dei, ka mut phi ïoh P I. To ka ïoh third string I. Kane kam leit tuklar shane, kam leit tuklar shapoh, kane ïa uto beit. Kato ka dei ka ïing jong ka, ka jaka jong ka mo. Kane kawei shim priak kti pat ka leit ha u second string. To phi ïoh M. Da kane shim priak kti M. Bad kane kawei pat ka leit ha u first string, ïoh A. To, kane ka macam mo. To, phi ïoh P. To phi ïoh I ha u third string, M phi ïoh second string. Bad A phi ïoh ha u first string. Bad phi ïoh sixth string P. Third string I. Second string M. Bad first string A. Te mynta phi peit bha shito, phin ïohi ki shim priak kti jong nga, kaba dei kane, kane ki shim priak kti ba san mo, ba ong kti khon. Ïa kane phi nga buh hangto. Ka long kum ka nongkyrshan ïa kine ki shim priak kti mo. Kane ka dei kyrpang na bynta kito kiba dang shu pyrshang nyngkong ïa ka plucking. Ka donkam ba phin bud, ba phin bat ïa kane ka jingbatai jong nga ba ka donkam ïa phi ba phin kyrshan ïa kane. Kane ti khon jong phi ka donkam ba position la jong hangto hapoh ka body jong ka guitar. Khnang ba kan kyrshan ïa kine ki shim priak kti. Khnang ba kine kin ym phet, kin neh ïa kato ka jaka mo. Te mynta pyrshang ban tem ïa kane ka plucking. Nai bad ki open beit mo, open beit, nai bad phi ngam bat ïa ira, open beit ïa kato beit. Peit mynta hato phi i. P I M A. P I M A. Peit ti khon ka don itu kyrshan ne na. Mynta ngi pyrshang beit sha kumto kai. Mynta ka bha ïa ba ngin count ba kin sngewthuh ban ïoh timing mo. Count kumno, count kumto. One, two, three, four, ya. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One. Pyrshang beit kumto beit, suki suki. Kam lah pat step. One, two, three, four. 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 P I I, M, A, one, two, three, four. Te kaba dei ba dei dkhot kam khih ka kyrshan ïa kine ki shympriah kti. Pyrshang beit ïa kine ki exercise suki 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 suki. Mo, haduh ba kan la shong bha kine ki shympriah kti mo. Te mynta ha kane ka por mynta pat ngin ïaid shuh shuh pat ïa ka lesson ka jong ngi da kaba ngi tem ïa ki key mo. Kin don saw tylli ki key ba ngin tem ryngkat bad kato ka plucking ba nga la hikai ïa phi mynta. Ki key ka long beit ïa u key C, u key G, G major, nangta E minor, C major, bad u D major. Tang kine saw tylli ki key ngin tem ïa kato ka plucking mo. To. Mynta ngan pyni nuksa sa. Mynta to, nga la bat u key G shuh mo. Te mynta tem ïa kato ka plucking. Phi kong sa one, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three. Change u E. One, two, three, four, one, two, three, four, C, two, three, four, one, two, three, four, D, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, P, I, M, A, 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 P, I, M, A. Te kato ka dei ka plucking kaba nyngkong ka long ba phin sngewthuh shuwa ban pynshong ïa kine ki kti. Te practice da kito ki key, u G major, u E minor, u C major bad u D major. Pyrshang ban tem suki suki, wat nym tem step mo. Kata ka dei ka kwah ba kwah ban ban bha ïa ka dei ka bynta. Ban bun sien ngi shait ka kwah ban tem step dei. Dei ngin leh suki suki, ngin tem suki suki beit mo. Te haba dei bad ka plucking kaba nga tharai, haba dei bad ka plucking kaba jong ka lesson kaba mynta nga tharai ngan ïeh noh shuwa mynta hangto ba khnang ba phin ïoh ban practice. Lehse nga sa wan ha kawei pat ka video ba nga sa wan pat sa kawei ka lessons ban kham ngam shuh shuh pat ïa sa kiwei pat ki rukom plucking ka guitar, ki bun jait ki rukom plucking guitar. Ngan sa pyni ïa phi mynta kawei, ngan sa pyni mynta te kumba ar tylli. Te ka don kawei plucking kaba long P I M A, P I M A, ki don kiwei pat ba long P I M I A I M I, P I M I A I M I. Ki don plucking ba long P I M I, P I, P I M P I A, P I M P I A, P I M P I. Ki bun jait ki plucking. Te nga tharai ngan ym rah ïa phi mynta shisien, rah ne kan kam phi ban learn step by step sa. Kan kam sa di plucking nga batai phi mynta. Ngeit skhem kane ka la long ka jingkyrkhu, ka la long ka jingmyntoi na bynta jong phi. Bad to nang ïa pyndonkam ruh ïa kane na bynta ban kyntiew ïa ka nam ka burom ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. U Blei na bynta ka burom jong u. Amen.